Ka Book Palace ka wanrah sha phi ïa ka kot ïarap ba pura, ka General Studies Paper 1. Pynkieng atiar ïa lade na ka bynta ki competitive exam kum ka MCS, MPS bad kiwei kiwei ki allied services. Katkum ka syllabus ba thymmai tam jong ka MPSC 2022. Phi lah ban ïoh ïa ka na ki dukan kot baroh ha Shillong. Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, Seng Kmie, mynta ka sngi ka 19 tarik u Lber 2022, hapoh ka jingïalam u President u Bah Donbok Dkhar, ka la pynskhem sa kawei pat ka shnat treikam kaba la tip kum ka HITO Khliehtyrshi Area. Ha kane ka sngi la ïoh ïa ka jingkren lamphrang bad pynïateh kular ïa ki dkhot jong katei ka shnat ba thymmai da u President Rangbah, ha kaba la ai ïa ka jingsneng jingkyntu na u Ma Pynbiang Rymbai, Yumiki Passah, Marsari, bad ïa ka jingïalang la pynïaid da u Secretary ka Seng Kmie u Bah Wanbun N Dkhar. Ha kaba kren ha ka jingïalang ha katei ka sngi, na ka liang jong u President ka HITO u la ong ba kane ka seng jong ki ka long ka seng kaba kyrpang. Ki nongkitkam jong ka HITO Khliehtyrshi ki kynthup ïa u President Samili Shylla, Vice President W Rymbai, Secretary Lakhon Dkhar, Assistant Secretary Danny Dkhar, Publicity Secretary Bikoyos Shylla, Sports Secretary D Phawa, Discipline Secretary Dutmi Dkhar, Agricultural Secretary P Rymbai bad 20 ngut kiwei pat ki dkhot. Lada u kaiñ por jong u wan dait ngi dei ban thah. Ngi ruh ngi dei ban long kumta. Lada phi dait ngi ngim ban seng hap dait. Ka jingleh ka sorkar ba ka klet ïa ngi naduh ka pule ka puthi haduh ka kam ka jam kam dei shuh kaba kai haduh kita ki transportation. Tang mynne nga dang i ha kawei ka kali lyngba ki social media, lyngba ki lad pathai khubor, nga la i ba saw ngut kitu ki khynnah ki la shu byndoh ha ka sumo tang ban poi sha la ïing. Katno ka pang ka mynsiem. Hynrei ngi na ka liang ka jong ngi ka la dei kaei ka ja sienjam ba ngin shim khnang ba ngin ïoh ïa kita ki lad ki lynti ban pynroi ban pynpar. Ba dei phin la i hi ngin shaniah ha kane ka politician ka jaitbynriew kan ym poi re shano shano. Kum dang shen mynta kane nga la i ba kiwei kiwei ki jylla ki la sdang ban teh lakam kumno ban pynwandur ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei ka Meghalaya ka jong ngi ka la wan kumban nga la i ba ka sniew dur kaba ka bun ka corruption. Lada phi peit ha ka National Highway baroh khoit la dap sdang pule kaba khrong shi lynti shi syngkien. Phin da lah peit kine ki illegal mafia naduh ki ban ka jingpynlait ïa ki kali, ka jingtih tuh ïa u mar poh khyndew. Katno ka ktah bha ïa ka mei mariang. Te ngi na ka liang ka jong ngi ngi kyntu ïa phi sha ba trei shitom trei hok. Bad kaei kaba ka HITO hi ka ïeng ka dei halor ka nongrim. Long ba phin da shim kano kano ka issue ruh phi dei ban dait beit haduh phin da lah beit ïa ka shyieng. Ym dei ba phin ïa dait tang tang hapoh ka doh. Kata phi dei ban skhem bha ba phi dei ban shai ba ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kynmaw ba ka HITO ka dei ka special team. Ba lada ki briew ki kynnoh ki kynthoh ong beit ma ngi ngi dei ki special team. Lada ka sorkar ka lah ban pynmih ïa ka force, ka commando, ka battalion kaba pher ba pher, balei ngi ngin ym lah? Haba ngi ngi ïeng khlem siew tulop hynrei ki ki shlur da kaba siew tulop. Ka HITO ka shlur khlem da ïoh nong, khlem da ïoh jingsiew na ka sorkar. Hynrei ngi ngi ïeng ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi baroh kawei. Tang ita i kyntien nga ngeit skhem ba phi la ïa sngewthuh ba ka nongrim kaba ngi ïeng bad kaei kata ka HITO ka ïeng na bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Kan ym dap da ka mynsiem kawa sñiawkmen, hawa ïoh phi ki khon khynroo yong ka chnong Khliehtyrshi, kiwa da em skhet kita ka mynsiem kawa sñiawkhia, nga jan hadien pyrkhat jngai phi. Te da ïa chim phi ka rai wow ïa emlang wa i wa ka HITO, khnang wow ïoh i ïa chakri lang ïa ka ri ka muluk ka yong nga ka yong phi. Hooid, lada pait sha wah sha neng, ym boi pynïoh de sha kita kiwi kiwi thaiñ, pait pun ki area Mukhla Khliehtyrshi yong nga yong phi. Ka shu pait i nga ïoh dang mih ki sngi, dang bun kita ki poi ei, dang bun ki bar jylla. Lada pait i mih na yung da chem i ki. Ha kino kino kamai kajih da nga manda pait o da nger nger da pait ki chem bil, kam sha wah i sha Mukhla nga ïoh sduk ki. Ka ïa katu jia waroh to nga phi i man nga buh ka jingma ïa i. Lada ong i ha kamai kajih ne mo, lada ong i ha kano kano mynta leh. Te kan dap ka mynsiem skhiat kawa sngewsuk, wa em ka skhiat te ka mynsiem shynrang, ka mynsiem kawa kit khia phi na ka bynta ka ri wa ka jaitbru, ko ïa pait ïa ïoh lang i lini chakhmat. Te ïoh luti ïa wa kani ka jingpynïateh kular u i u phi um neh ko man duh ha kani ka miej hini lane ha kani ka hall hini. Hei jingpynlut jong i kam i nongïalam khlieh duh jong ka central body, da pyrshang i u lai luti ha u bun bynta ki issue. Bad ïa no ïa u ong, u sñiaw sarong u ong khana ïa phi wa na ki issue da lai ïa u ong wa ne to 95% ki issue da jop i. Wa ka sorkar da pynïoh lane da pyndem ha khmat jong i kam 95%. Te ïoh luti lyngba ka jingwan snoh kti jong phi, dang ïoh bor shuh shuh i u lai luti lyngba ka jingeh jong phi, kti tibun kti rdiang jong phi. Ïa tynrong lang ïa kata ka thiah ka shon jong ka ri ka jaitbru. Ïoh luti wa kani ki thawaner ki jingkyrkhu kam jong i dang ïa shuh shuh i. Ka dang lai ki sngi ki por.